Kirish Bakhuid tongin Dubai nagabenda Taïew kiriam nagabenda ka jingjatai bam chukut min siam jungi Dubai nagabenda ka jingjatai jingkoi jingkia jangshan bor ya peniau Dubai nagabenda ka yingasan jang Magdalena Nyngkong bad Sakhu Sulu bad prangut kikun kamda nagabenda pangar lamba dega Sngi kamenda ka Sngi Dubai nagabenda ba Andrea Shilla bad kong balarisha kyrshan bad samut kikun Dubai nagabenda boimi sari nagabenda ka jingkoi jingkia Dubai nagabenda Luisa Bibiana Mokio Suting nagabenda kam PhD Dubai nagabenda dari hun kiriam baki inga sem jongi nagabenda ka jingkoi jingkia Dubai nagabenda bari banyo ka jingkoi jingkia Kohimen ko paratong yes ngongo yaw jisu hakade ka step nagabenda ka jingaye ka jingkor ku ka jungu ban yo ibiang ban mane yaw jisu sashasin nginang wanra ka jingtumu jongi baro jingtumu shimet jingtumu jongi ingasem jongi jingtumu jongi bapangi bashitam jingtumu jonga parthe baro kawe bangindon ka jingsuk bangindon ka jinga ka jungu Chris halor jongi ivei pa ivei ha kerteng upa barukon Badu mensim Bakhuid. Amen. Kajinga jungu trai jungi Jesu Christ. Bad kajingi jungu blay. Lem bad kajinga silak jungu mensim Bakhuid. Kindon rengkad bat pi barra. Rengkad bat pi ru. Ginang sangesh par ben kuslai halaka donut ka mensim jungi. Ben ina yaka pop. Kajing pulay na kashti shaki. Jung Paulus Bakhuid sa Thessalonica ngiasngo. Ngide ben yaleshtam ben ino ya baro jait ki blay tao na ga jingim jongi. Shisin bangi pediang ya Jesu ublay bay im. Ngiha ben im kat kum ka saindur jongu. Kat kum ka mon jongu. Da ka bakintait ya baro jait ki blay tao bamdon jingim bamdon jinglong ublay. Toginang kuslay halor baro ki pop ki bangilale na marba ngila ino ya Jesu. Ngila klet na ya Jesu. Lesa ngimpat mane pura ya Jesu. But ngi kam eat yaki baro saudam jongi ban pelong yangi ban jingai na Jesu. Bon sin ngi ngopa ka pop na marba ngi penyap na ya Jesu hapo jongi. Jesu be eat map yangi side kud yangi dakas namba kardor ka jame na bahar ki pop ki bangi lale nga palam au blay badon bor baro badaka pi ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jimpar khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakrao jonga Namar kata ngakarpadia ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel bat kiri khuid badia pi ko himmen ko para
ban duwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bara uni sene yangi badan dala mapi ki pop jangi uni alam yangi shaga jingi mbam jikut to nginia duwai na gabinda ke jing demo shime changi I duwai na gabinda bara ke jinga e kabangi trang lemba kane ke yukirish Bakhuid ko blay jang ka bor ko temmei jang baro ka babhata to besiam hagidonu jangi yaga jingit yaga kerteng jame but ai ba daga jingroi janga jingriu blay men pensan hangi yakie baro ki babha but daga jing sumar but jing sharai jame men yada yakata ka ba mela pensan dau trai jangi Jesu Christu kun jame ubayim but sansha renkat but me hage jingelon kave jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Ka jingpule na kachiti Nyngkong jo Paulus Bakhuid siki Kristan ha Thessalonika. U Paulus u Silvanus bar Timotheus ha ka balang jo kinong Thessalonika. Ka ba ublay ukpa bar Troy Jesus Christ. Ka jingai e happy ba ka jingsuk. Ni aingu bar bor ya ublay na ka menta jong pi baro. Da ko kan mau ya pi klem put ha ka jing tuai jongi. Da pakan mau hakmat ublay bar ukpa jungi ikam jong jinget jong pi bar jingtre jong jingi bar jingai ne jong jingkerman ha utrai jungi u Jesus Christ namar ngitip ko para bala ida ublay bala jet yapi na ba ka gospel jungi kam shimlawan hapi tangda kaktin hanrei da ka bor bada umensim Bakhuid bada ka jing kendo umensim bapura Pitip hi bangilong kibreu ki wakumno hapreng jong pi nakamta jong pi kajinget jong pi haublay kala bena nam keleng hadu bangim don kam banong ai shu namar maki hi kaliathu shapang jongi bakumno ngiyo ya kajing pedeng sopha ka bakrau hapreng jong pi bat bakumno phila pan phai shaublay nakiblay thau Mandup syakri ya ublay ba im bat basisya. Bat kemilenti ya ukun jong ubalawan na peneng. Ya bala mipat na kibayap. Jisuking wala pelajingi na kajing pitar kaban sawan. Kaktin jong utray. Sam sispa sakundai nomor traspa nyepuwe.
in jong me kalong ke jing shisha go try. Dopen kentang yang iha ka jing shisha. Hallelujah. Utrai undon reng ka bat pim. Ka jingpulin aga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. U Jesu la ong kordit ia pi ki start ein bat ki parisi riu arsa. Namalba pikang ia ka hima bening hakamat ki briu. Naba pi alade pim tre bandrong. But pimsha bandrung yakitu kibakwa bandrung. Kodit yapi ki stadain but ki parisi riarza. Namar pishang kirlenga duriao but karinko ban penkarla niam ya uwe. Barenda ulakarla pipalong ya ukun kadujok. Arsha palad yapi. Kodit yapi ki nongyalamba matla ki bahikai lada ubri usmai daga temple don jingte henre lada usmai daga ksiar janga temple te ushate haga jingsmai jongu pi ki anna matla kano kaba kam karau kaksiar ne ka temple kaba penkandang ya kaksiar but pi hikai lada ubri usmai daga duwan don jingte henre lada usmai daga jingai kabahalur keduan te ushate haga jingsmai jongu pigi brio bamatla kano kabakam karau ka jingai ne kaduan kabapin gandang ya ka jingai kumda ubasmai daga duan usmai daga badda ki jingai halo janga bad ubasmai daga temple usmai daga badda uta ubashang uba sa haka baduta ubasmai daga bening usmai daga ket ublay bedauta uba shong halo jangka ka gospel jong utrai Kajingra yame ka Chris. Kohimen ko para ba irhaw try Jesus Christ haga gospel mindaga Sngi u Jesu u kran kor persha ya ki parisi bad ki start ain kadau kabau Jesu u kran kor persha ya ki kalong ka jingim jangki ka jingle jangki ka jingkran jangki ka kangla ya ki brio ban poisha bani kane kalong ka bamata haga jingim jangi ngile ki kam babakala haga jingmane jangi haga jingi kai jangi haga jingim jangi bad khaba pelong eki brio ban snokut lad naga ban poi shabane Jesu ukran tenge persha eki namarga jingi kai jangi parisi bad ki stadain ka kanglad bon ki brio kam ju yarap iki brio ban kinjo ya ka baneng ban sautu ya ka jingkardor jang ka baneng ban sautu ya ka jingim ka bakide ban im bandu poi shabaneng ne ka jinglong jangki ne jingar sab jangki ka pinge bije ki brio bat kistang ban perkat ladangi im komneru ngin poi shabaneng kane kalong ka bamata bun sin don bun ki brio ha ka imlang salang ha ki inga sem jangi ki kanglad ya ki wei ban poi shabane tang ki parisi tang ki start ai henry wat ha ke ne ka juk ka ba mentaru don bun ki himmen ki para jangi ki kanglad ya ki wei ban poi shabane lese ki la balong kristan lese ki la balong ki ba shakri ya uble henry ke jingim jangi ka jinglong junkie, ka jingkaran junkie, ka jingikai junkie, bad ka jingade junkie, bad ki para buriyo, ka kanglad yekiway ban poisha bane. Shimnuksa.
Lisi don haki inga sem jangi, kiburiu, kibamju, kitkia yaka jingim krastan. Lisi ulaban long upa. Lisi kalaban long kakami. Kalaban long gikon. Nalorba kim sotanad ban mane yautrai, ki keren bain ye kiway. Haba ki vei ki persyam ban imbhai ke jingim jongki lese ki keren tad buram eki. Lese don ki uppa uba kangla di ki kon. Lese uppa sautanat ban leit mas, ban leit sakramen, but haba kakami ne ki kon ki im shirhem kaketin kaba ukren ne ke jinglong jongu ka pinvit iya ka jingim mensiam jongki. Hagaju ka dur don ruki kun. Kiba ya kajia bad ki kemi ki pa, na ki posh ki por, kabayade bad ka jingim mensia. Lese iya ka jingim kabama ki im. Kim jukin ma uble. Bad nalorba kim jukin ma uble, ki kren kanaru, persha, iya kabalang, persha ew jisu, persha iya ka jingi kai jong kabalang, bad nangda ki pindu jingkaramen iya ki way. But kumjuru donru hakinga sem jangi leze namar ka jing shonka shaman. Don bon ki briyu kiba shonka shaman but kibam treben pinbait eke jingim jangi. Haba uppa ne ka kami kim treben pinbait eke jingim mensiam jangi ka kanglat yaki way banrung shabane. Namar ngitip kat kum ka jingi kai janga gospel ngide ben imkoid ben poi shabane bad ya ki badon ge jing dobria kinum la ban rung shabane minta don bon gi hemen ki para ha padeng jangi kabayade bad ka shanga shaman kim tre ban pen be ye ge jingem jangi khaba namar ka jing mutlop jangi kim tre ban pen be ya ka sakramen ki le ayu ye ki way le se ula balang ubriyu ne kabriyu namar ka jimbam sautanat jangka ka ngam treben penbe namar ki buru bon gi kendon hakama jangki but ki tad hado ka jia kumne ngam treben penbe de ge jingim kadba nang penselem yagata ka jingong jangki kai ka badang jia naga bendai Taïew ki partner lese kalok ne ulog udu lad ben pediang sakrament lese lada de kalok ka ba perking ba mutlop ka kanglad ya ulog ban pediang sakramen lada de ulog u kanglad ya katanga ban pediang sakramen haga ju ka dur don ki kimi ki paru ki ba perking ya ki kon bam sha ya ki ban pediang sakramen haga ne ka dur ngi im kum parisi bad ki start ain ha ka ban kanglad ya ki brio ban rum shabane ban yo pediang ya ka jinglom Bakhuid kane kalonga pop shirke bad kaba pindulad yaki way ban poi shabane nakata kada Jesu ong ki kang ya kahima baneng hakamat ki beriu ki kang ya kahima baneng hakamat ki beriu lese ke jingjai tu jombi ka kang ya ki beriu ya kahima baneng namar ka nuksa basin yu kaba upane ka kami ka ai ki kon ru ki stang ban sngia ban duai ban pediang sakramen ban leijing ya seng don bon ki inga seng kumne namar ke jingit palad ye kaspa par ke jingang nut palad ye ke baro jongene ka perte ki kanglad ye ki kon ki himmen ke para hakamat uble ki kanglad ye ka beneng naga benda jong bon mod kane kalong ba mata kane kalong ga jinglong ka bashir kaitam kane kalong ga jinglong kabam don jingmap nakata kata Jesu la keren kumne shaki parisi but stadain ba ong kordit yapi riu arsa te kabamut ladang is kautu pinia ya ke jingong jongu Jesu ngidon apdeng jongi bon gi riu arsa badu Jesu ong ki riu arsa kim don lach ban poi shabane ya la deru kim tre ban poi but ya ki weru ki kanglat ban poi shabane kiba kang ye kiwe ban poi shabane haki inga sem jongi ngidon bon kum gini gi jai ngidon bon uppa uba im hagane ga dor ngidon bon gi kemi kiba im hagane ga dor
ngidon bon ki kon ke ba im haganega dor bat kum juru kaneka jinglong kan stang ban priang sha ke imlang salam haki himmen ki para saudong haka jaka trejongi habange pinyade bat ki marjan marparu ni wanra ni kit ya kaneka jinglong basiniu kaneka riu arsap jinglong arsap shaki weiru bangi bit yikiwe kaneka jingsuniu ka priang kerleng bat ni kerlalong ki mau jingtot ding pen kiang haka jingim jong bon ngot nak kabanyo pidiang ew jisu haka jingim ngidon kam ko himmen ko para ban bratle yalade haka madu jisu kumbang yus ngo naga shiti jongo Paulus Bakhuid Thessalonica ngius ngo ngi haben wengno ngi haben ino yaki bleitao baro naga jingim jongi nakaban hakaban pidiang ya uble ba im badu ble ba shisha shisin bangi stang bantu shajan ya uble ya ujisu ulong uble ba im ngimde ban bud ya ki bleitao janga jingim baro kini ki jinglong ke ba khangla dia ke ve na ka ban yo pidiang ya ka baneng kalong ke jinglong ke jimmane bleitao na ka ta ka daw haba uble ula pa ya ki pa de Israel sha ri kanan ula batta shai kadar ya ki pide ben kiar na baro jait ki jimmane bleitao lezi pinsa yakundu ye ki vei pat ki jait ben riu ke badon ki bleitao but kin sa pen shoy ya pe henre pide ben kin mau ban mane tang ya uble by im badu ble by shisha henre haba yade bad kane ke jinglong don bon gibru ke sauto bakala lezi ngibo ki dor jisu dor gis rikoid haki mane jongi but don gibru ki ong hana ni mane bleitao ki long ki dur jong ki mau ki ding but ki ding kenjang but ki lum kenjang ha ka ba ki bri ki ong hana kine ki long uble bleitao ka long kano ka jimmane ya kine ki bor jong kene ka maria bleitao ki long kino ki dur ba ki briu ki sna ki tao ba ki ong ba de uble Henry ki dur kabangi bu hayim mane but ka dur jisu kabab pau shai kadar kadega dur ne dur jongi rikuit ki bala im yaka jingim Bakhuid na marba kila yakando jisu kimdegi bleitao kino ki dur ne kino ki photo kabangi bu jongu blai kimde bleitao na mar kita ki dur kabangi peit kayarap yang iban kin mau blai Henry habangi peit kino ki Jingsna kumi mau ne ding ne kino ki kinja jingsna kabam peni yangi yaka doro ble kilom ble tau nakata ka daud haki jingmane jong bon ki briu ki don ki balai saudong jong ki mau ba hebat ki ong kene uni ude uble kita kilom ble tau na mar haki ta ki mau kalam pau yaka doro ble nakata ka daud ngide ban nang ban pinya per ya ki bleitao na ka doro blai andre bon gi bru wat mindaro ki sauto bakala kai ka bleitao kino ki jingsna nangdang i on hoi hangne donu blai em kata kalonge jingmane bleitao khabangi peite ka dur jisu ni ken mau ya uble beshisha habangi peite ki wikoit ni ken mau ya uble ubela perlang ya ki ban mane ya uble bashisha kane kade ka jinglong kabangi di ban sautu habangi kren halor ka blaitao naga taka daw ko himmen ko para bon gi bri ke sautu bakala ha ke jimane jonki bon gi bri ki du ya ke jinga e ha ke jingem jonki namar ka jimbam sautu pura halor kane ka pang jonga jimane uble bashisha jimane uble ba im badu jesu uyalam yang ibaro shakane ka jinglong shakane ka jingkot ngitu wai hagane ka Eucharist Bakhuid bangindup yo ya ka jingshai pura na jisu na umensiam Bakhuid banduk kyar na bar jait ki jingsuniu kaba kangla diangi na kaban mane bat pidiang yo jisu kramba inum long ki ri arsap haga jimane jongi jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pengandang yangi bangin nom kangla dia kiwe ben poisha bening namar kano ka daw jonga jinglong arsap jongi bangin dup long ki ba pendrit yalade ben kindiu ya kiwe ru shakane ka jingkwa jome bangi ben poisha bening en yaro ya utrai Jesus Christ
Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tong in play ka jinget ka jongi. Nganget au play upa baran por baro. Benang tau ka bening bar ka kendo. Bad how Jesus Christ ukun bar we jongu. Utrai jongi. Yau bela pun na men sim Bakhuid. Yau bela kana ka Maria te isoti. Ubala shale ben hapo pondius Pilatus. La sanar pana yavu la yam la tep yavu. Ula kiyasha ki bayab. Haga Sngi ka balai ula mi padne ki bayab. Ula kiu shabene, ushong shakamon ublay upa badan bor baro. Nangda unwan pad ben bishari ki bayim bat ki bayam. Nganged hau men siem Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jingeselo ki rikoi, haga jimmap igipop, haga jimmi pad kado, haga jingim bam jikut. Amen. Lai spa and riu pun riu. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kalong ka papriang kun hau blay upa ba don por baro. Ko try me ubela penyo halade ya upai ka jingting kun da ka we ka jingkinia kabala tarwa shisin ba shi jinom. To sengosene banai hangi ya ka jinga e jang ka jing terli bat ka jing suk ha ka balang jame dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bat pim token diu ya la ki donot tongina ingu ya utrai ublay jangim da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jingpynbna yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko ken rat ko pa Bakhuid ko blay badan por bat bam jikut namar ha ka jingit mela tau ya bendriu bat habala pendram ya katkum ka hok mela sispa ya da ka jingisne lemba utrai jongi u Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala karku ki amane renka da ka jingkamen gi karpadi me to ai ba ki sur jongi kinia so bat ka jonki kadba nyngkong da ka jingero bas ngeveri. Ko himen ko parang ila ruai ka jing ruai Bakhuid
but ngi khot kar phat ya baru ki Bakhuid but ki angel bandon lam but i hagane ka por om dai tang mangi marwengi shimenda hagane ka mas henre baroka baning don rangkat but ngi duai na duka tonut panginang yo pede ke jimben sle le rangkat but ke jingwan chung men sim Bakhuid halor kane ka tuan ka tupat halor kane ka jing tarwa Bakhuid pangindup long shisha ki kon ke Bakhuid rangkat baru jisu dashisha melong Bakhuid kotrai katamay jang ka jing koi barom namar katangi karpadi me topen Bakhuid pen gandang ya kine ke jing tarwa jangi daka pa ya men sim jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya opu badaka ba ingu yame ula kdia yavu badula ai khalage senran u on to shim batobam nakane pi baro namar kane kalonga medjanga ya ka bainaiti naga bynta jumpi Hakajuka rukam endala le bam ula shimia ka kuri badaka ba ingu biang yame la yaka halage senran u on to shim batu dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam chikud ya ka ben pen mi naga benda jumbi ba naga benda ki babul naga benda ka jimma pi ki pop to le yakane ban kan mau yanga ko snam bakardor jangu Chris ta pen Bakhuid yangi pen Bakhuid ka men siam hadim pen Bakhuid pen koi pen kiai ki bapangi ba shitam baro ya da yangi na obame na ki kalam ka jimmaya jong ka jinget Kata sin bangi bandu namar katangi ke bapen mendaya ga jingia ba ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da ai nguai dem namar melanyu yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadi me bangi ke bayo binda hakamet bad ga snamu kris ngin long ke bela penyatli kawai da umen sim Bakhuid token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang ha satala ka partai but to penjana yaka haga jingi renkat badulio uppa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but bar ke lindo but kirinium token maulem ro yake himmen ki parashin rang but kinde ki bela yutia da ka bakar men yake jimmi pa but ya bar ke bela kalat no haga jingis ne jamme top diang yake shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi bar yangi karpa diame barenkat but kamaria te so di Bakhuid ka kame jango bele Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but bangaru ki Bakhuid ki bela pen savaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jekut but bangin ro but pin don buram me da ukon jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhavu kanlang hamayu blayu pa badan bor haga jingelang kawai jangan men sim Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tong induwai kumbau jisu la hikaya ngi naga bynta ka jingai ka jingar ku halo jangi iwei pa iwei khopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ga hima jame kalong ka mon jame ha kindo kumba habening Tuai yang minda ga jimbam jangi kabahala gasni badamap yangi gerengkang jangi kumbangi rungi map iga beles new yangi badwa dialam yangi shanga jimben shoy and rei the polite yangi naka basiniu
Topper light yingi karpart ko try na ke jing sini barra. Haga jing spoon jamme. Toy jing suk jing sign haga sngi jangi. Kramba da ka jing yarap ka jing isne jamme. Ngi light barabo na ka pop. Ban ngi nyo jing ida na ke jing jar barra. Kat bang idang ap ke me lendi ya ka jingarmen bakhuid. But ka jing wan pa jungunang penim jangi. U Jesu Christ. Namar ka jome ka long kai ma. Ka jome ka bor ka burong. Jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ meyu bala on haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme but ha ka jingspon jamme to I hakai ka jingsuk but ka jingat le kawai kat kum ka mon jamme mame uba im bada basencha jinom la jinom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon bada bo renka but pim. Ringka bat Dap taga jingido Christ tangin ya ingu markelia. Kukulam rajang le. Bebagi bagi paga perte. Usiau seneyangi. Kukulam rajang le. Bebagi bagi paga perte. Usiau seneyangi. Kukulam rajang le. Bebagi bagi paga perte. Tuhan jingsun yangi. Hakami ukon lambro jango bale. Hakami bakit naga pop janga parte. Sukita ke bala karcha ga jinga wai jango kon lambrot.
Kodrai Jisu, Isnongu Yamengi Roy, Yamengi Mane Yame, Bamekwa Bangin Light Nabaro, Kijingat Sab Haga Jingim Jungi, Limbaga Jimpediang Yame, Hakanika Communion, Bakhuid Communion Minsium, Yarab Yangiko Jisu, and Benglut no Yabaro, Jait Kijing, Long Blade Tau, Kijim Mane, Blade Tau, Naga Jingim Jungi, Bangin Dup Mane Yame, Haga Jing Shisha, Haga Minsium, Bamelong Ublay by Im Jungi, Pengandang Yangiko Jisu, Bengod Yangiko Jisu, Palailu Yangiko Jisu, Naga Jimpang Jing Shitam Jungi, Karku Kardo Yaki Bapang, Gibashitam Hapeng Jungi, Yaki Batalot Bor, Kibashimenda Haganega Mas Bakhuid, Kindia Buram Yangi Baro Daga Bor Jangane, Kakamurni and Mensiam Kabangia Pediang, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ni duai, kajing duai jubilee. Kopa uba happening. Duai baga jingate ba mela ai hangi. Haukun jameu Jesus Christ. Uhimmen jangi. But baga tilij ding janga jingir spoon. Kan kalang haki donu jangi. Da umen sim Bakhuid. Kan kersuyu biang hangi, yaga jing karmen bala karku, naga binda ka jingwan janga hima jamme. To ai ba ka jinga e jamme, kan pinkala dur yangi, shaki nanglur lingka, bam ju shang tai, ban bet yagi sambai janga gospel. To ai ba ki toge sambai, kin pinkala dur na shapo, yaga jait ben riu, but yaga parthe mariang barokawe. Haga jinkame lindi batikana, yaga bening batimai, but ka parthe batimai. Haba enda yake bo jungu bamen la wingno kaburom jame kan ting shine junam to ai baga janga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen yaga jingang nut yake tia jingan shel habane ai baga taga ju ka jinga e kan pinsa priang yaga jingkamen pa jingsuk jangu nang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blai jangi bela karku junam kan longa buram pa jinga ro junam. Amen. Kopa jangim, ba habening kalonga bakui kerteng jame, kanwan ga hima jame, kalonga mon jame, ha kendau kumba habening. To ay yung iminda ga jimbam jangi, kabahalagasni, badamap yung ikrangkang jangi, kumbangirung imap yung gabalesni yangi, badwadilam yung isya ga jimban shoy, hindray tapalahit yung nagabasiniyo. Amen. Kublay ko Maria, kabadap daga jingaye, Utrai don bat pa lekar kuya panapte kinde palakar kuya sopo jong pa Jesus ko Maria bakui komi jong oplay duai na kabinda jong ikinom pop mindam da kapor ga jingyap jong amen kaburam do kun madamen sim bakui kumba kalalang ka bamining kom kum ju mindam barabo junom la junom amen talk in ya duai to ai ba Yaki ringe jame ko trai yaki ba mepsa badai jingim daga jimbam jangak tin jame parga sakramen bakinja bening en penmen doi shibun yaki dakat kini ki jingai bakraw na ukun ba eat jame ba en penlong yangi barabor kinong ya binta haga jingim jangu uba im batsan sha junom la junom amen utrai undon rengka bat pim blay badan bor baran karku yapi upa baru kun baru men sim Bakhuid. Amen. Yalesuk ben penbana ka kubra baba jang utrai daga jingim ga jampim. Iso. Lait spak ka kendai.